kaboram baga jinyoro nga Aisha Oblay hagane kapor. Ngakwa ban wandra gerpang yane ka kubor syaki kentay kibadang pun dangka. Kibahabang ipait naga ktiin Oblay naga kitab Genesis sadin baga im kala depop. Dawa bam so dengan dong bat ailem hau tengah jongka. Kaktiin kala wan na Oblay kum ka jing kenhet ka jing senang ka jing tim. Bau pesenyu deban par daga kepo akan daw. Adam beriu de ban meets ep bau ni obam. Bat ke im ke de ban i jalau tengah bat bahaga jing sengkun jongka kan syak shitom. Bat alor jongka ni kala yan kes jing im bat kumta baru kala long hagata ke rukom. Hedrengi aingu i Oblay. Wat ap ding jongka ta ke jing tim lani kata ke jing sneng bat ke jing jia ka basngusi aka kentay. Hendrei haka kitab Exodus kelenong benengkong. Habaus im paru ulamut ban penyap no ia ki kun sendrang jong ki nong Hebrew. Kila syempen ban baki kentay nong Hebrew. Kila kam klan bor ban yaki nong Egypt. Hasyua ban poi ki nong penkakun ki kilaka. Bat kani kala palai ruat ya Moses na ka ban penyap no ia ulane ban bread hawa Nile. Kabalong kum kawai ni kejing kenya uparu ya Oblay jong u badru ya kawan penyap no ya usendrang Hebrew. Kalau mi na kekentin jong inong bat ku na dagopor ban ong bagi kentai Hebrew ki kam klan ban ya kinong Egypt na marchua ban wan kinong penkakun ki kila dep kahi. Hendrei om tang kata kejing ya lenti kadang yat bat ngi aingu baleng bau Jesus Christ lapen syai dau Paul haga siti seu Timothy wang ba ke kentai labu ya u Adam ban long unang sensyar bat ke kentai kan pen ko ngu hau Adam bat namar ke kerteng ke jau Jisu bat namar ke ta ke jing ai ke bau bleu la ai lada ke ta ke kentai kan yai ne ke jing khoi ke jing iet bat ke jing ai bat kan yai ne ke jing pen khoi jo ke jing im onri pen im ya ka ba ke khakon bat kum taru kan long ke jing yada ke bakar pang nam ta jong ke kentai ke bakakon. Teka ni ke ktiin jo Oblay kala long ke jingkar ku ke bakraw. Bat ke kubor ke long nam ta jong pi bar ruak ki kentai ki long kemi ki badan ke jingkit ke bakia bat ki badang day ban pun ban ka bat ki badang day ban ya seprang ha ke lenti pin wan se ke jingai hau Jesus Christ bat haba pi ngai hau try ke ni ke jing sumar bakan Oblay kan long ya pi ki kentai baro bat la da day ki tegi por ki breu ki ban senang pun nangka ki dan ki breu ki ban sakano bat ki dan ru ki bagi proses ki dang yat menta bidang expect ya ikon ba pin siyo to ngai agar tengah jo try kan don ke jing ripen im bakar pang ikon jo pi bat ya pi kum ke kemi ke jing ko jing kia ke bam ke di bat kum ke jing ngai jo pi how Jesus Christ kan pen sai bor ya ki thit ya ki sing kan pen sai bor ya ki khot met ki organ sebaro jo ikon long ha ke po bat kum jo ya ke kemi bakan kha kan ai ke jing ai bat ke bor na mar ngi tip ba dai ha ka tang da ke bor ke jo Oblay la ban ripen im la ban sumar la ban ben kia bat kum ta nga kren ye gane ka ktiin jo Oblay ba pien ya seprang wat lada pidang don ha gane ka lenti ban kiet ye ikon ha ka po Hendrei Oblay un ai pi ka jinga e kum ka kemi pin tia pin ki da ka jing kemen da ka ba duai so Oblay pen kentang ya la ikon so trying yo i ha ka jing im jong ka kemi Samson ha ba Oblay la kular ba on ai kon ya ka kemi jo Samson kum ta la ong ya karu baka de ban sumar ya ke jing bam jing di kum ko wain ke kiat bat ki wei pat ke jing bam jing di bom khoi bakam de ban bam ka ni kala pen long ya Oblay ba un mana ya ka namaru tau kun baka pun ude nasar Oblay ka jing kai ne ka long bagi kemi ki bapun ki ban kha ki ban pun ki don kam ban sumar ba on pen onom bam ye ki nunu ki jing bam ki bom khut kwai du ma tempo la ne ka kiat la ne ka jing di ka basniu la ne ka secret la ne ki nu ki kenja jing di la ki ba pen sniu ki ba pen kta kan rung ha gini ki kun lung bat kan wan ra ye ke jing shitom ye ki ba ke jing khateno ye karta jong ki pila ban sutu bawat haba ubriu udi secret bat haba u kejit no ikat dem jodoh ke secret
ka ba utu briu di ka pen ka kta lang yau tu khamjur ban yau nong di bat kum ta ki khun jo phi ka po la da ma phi ki mi phi bam phi di ya ki ki bam kho ki ba pentinget ikon kan khate karta jo ki bat kan kta ki ha ke jing ko jing kia ka bane si jing em te kum ta kiar bread ya ki ne ki jing bam ji di barok kum ka kemi bat to ri to sumar bat ka ba ar pat ka wei pat ka phang ka long ba pi hap ban duai dan ikon pen kan tang i man ka sngi man ka step wat na du be dang dan hak pok kemi pi dang sngu thu ba ikon ni la dan hak po pi hap ban pen kan tang ban IT ya la de show blay ruai ke ji ruai kun jo pi na ka po ken yo sngo ye ke ji ruai jo pi ken yo sngo ye ke jing o jo pi yo sngo ye ka ta ke jing comment jo pi o try pule ke ti nu blay ka transform ye kun long hak po ka jo pi bat ka wei pat ka long ye ke e ka ba pi lu duai shan ya ho try da pi la armet pimla shu ban ong ai shen rang ne ai kan thei na mar ye ka ta ka bo bleu la sandur la da in your snow ba in long unwanted child na mar ba pi pan kan thei radiation rang le ne pan shen rang pi dei kan thei kan pen snu si ye i ha ka po ye ka ba pi la ban pen nom snow ye in rei kun long ha ka po yong bai mei im kwa ye nga ban wan te kum ta ai ngu ba yo try na du ba sedang shwa ba pin pon ba shwa ba pin snu thu pila deb duai bo bleun ai kam kan ti ba ye kata ka de jing kam kan ti jong pi ba ye kata jing duai kala long Henry ya kata ka basa pin shani au try don kam ban bu jing kali shibun halor kane Henry shu shani au try ke ge bo try le ka ba ha suda kini ki long ki benta ki ba kong san nam ta ka kami bakan long ka ba riu blay ba ki khon ken long ki ba riu blay na do ka po jo ka kami bu ye ka kti ha ka po ba duai pen gan tang i man ka step ka ji duai step duai mit jo pi ai ba ma iru in duai lang bu ka kti ha ka po jo ka kami ba to ai ba iru ni ro lang in your snow why ke jirwai ya kami ke dan kam ban pelut jimbot ha ka babun ha ka tin blay ke jirwai ke jiro ba di kun jo pi iba pin se yo in long in orwai nong yero in long it os bai ya ba pila bet lupa na do ka po jo pi ha ka ta ka jing long khoi long hok ba jing long kan tang joi kun long ba kum ta pule ka tin jong blay kren ya ya ki kamera tia ki kamera shabar shalai ya pla ya ke jing ba ong ai ngu try me ai ni kun ni long jong me kun ni long in yero nong mane kun long shakri jo me in tray in nang in start in koi in kia in long intellectual in long in don ke jing tip in don ke jing start in don ke jing su tho in la ban pule kan biang ka brain kan biang ki khmat ki ti ki score nyau yaki kam ganti bat kat ba pidang le ikan ni ka board you blay ka tu kan long ka blay function ya baru kit khatmet hai khon jo pi haga po shwa ba in wan che ka perthai kan nong perfect but in yo ki khon ka por ba dap ha banai bat ka por dap nai ba pura bat pin kha ka ba pura banai bat ru ka jing ko jing khia blay de kar khu ya pi un palai ki container ke jing hap khon un palai ki container ke jing kha bom dei por un palai ki container ke jing na kita ki jing ya kendu jong ke jing em ke jing ya lenti ke ki prayot ke ba iki ki dai ban ya leng ba ke ni khandai banai bleun ai ki to ki kan thai ki bla shu thia bat ki bom la ban khi ban sai kren ni ke jing khia nam ta jong pi kat ba pi dang don ban ap ye de ko por ban khai khon in ko in khia ban nge kren ka ta jisu baro ki siing baro ki khatmet kin long be kin long biang ban du ka mi du ki khon long tribe e nge tuai ro ka ta jisu pendap ki jing don kam jong ki ke pisa tengka ha ka ba ma ka di bat baro ka bagi bam gidi wat bagi di ka tribe kan rung kan long khia try wat chi khon long chi khon jong ki thits nam jong ki khon ki doit lang ka jing pen khia ka board jo me ba ka vitamin blay jo me kan wan ban pendap ye ki jong kam jo ki baro kren ye ki long kami to ngai to kermen what shifting kami lenti ki sngi ba pin la ban deliver ye i khon jo pi da ke jing kamen to blay un kar khu ye pi na mar tau ba ngai how try on pen raj bo kho pi long ka brew jong ka jing ngai pi long ka brew jong blay pi long ka brew bla sai ka snam mu jisu pi long ka khon u try to kami lenti ai ba ba blay un kar khu ye pi ba ki sok po jo pi ba un kar khu ru ya ka pateng jo pi ha kar teng do jisu la daga ne ka mana kala kren e asia pi la daga ni kubor blay kala kren la pen slur sa comment ha po kane ka comment section bangin tip ban duai pila ban call pila ban khot pila ban phone ngin duai kat pang la da pidon ka jing don kam halor kane ka jing kren blay un kar khu amen.